Nilaju sngau ba hagdi kesi kabang imenta maki kmiki pa jongi ki ong ba ka stress jong ki khon jongi kala nang kiu kat ba nang mi kesi ki por ngan ye tho pi ke e ken ka daw ka ba penlong ya kata ka stress jong ki khon jongi kanang kiu kat ba nang mi kesi ki por ki ong hana ka stress na marba ka e than ka course jong ki khon ki jongi hagni keski hagni ka juk kabang imenta ki ong hana ba kaniru ni hap pule kaniro ni hap pule jimpule ki balak phau jaj ki bangi hap pule kumno ken kata ka stress kanam wan hakan chi im jongi ngani tho epi kani ka stress kalong ka ek ba thamai ka ba mi hakan ka juk ka ma imenta ladangi phai shakisnam ki ba khaman shwa arpho lani arpho san snam shwa ngani tho epi ba ka exam kalong kumno hagi por shwa laisnam ki course ki bangi hap ban tho ha ka matric ki course nanduk ke kelas 8, kelas 9, but kelas 10 ni haban tho ha ke por matric. Nangta ke exam ru ke ditang shitayo ni haban pendep ke women step ke we janmet. Ni stang sngi Monday, sngi Friday ni penkut ya ke exam jengi. Kita ki jing pule ki bangi pule haki laiteli ki senam kelas 8, kelas 9, but kelas 10 ni haban tho e katang haki santeli ki sngi. Henry hakan dengan juk ke bang imen tapat kam long syuk kumta. Kene ka education system jong kene ka juk ka bang imenta kalanang pensuk yaki khon ki jongi ke exam ka bagi tho hagani ka juk mentaru ka pher bha bar ki exam ki bangi tho hagi por menshwa enta ka routine exam ka longumne kin tho ka we kin yo shuti shiphosi lene shitayo nangta kin tho byang sakawe kin yo shuti byang shitayo Henry Hakapor jongi menshua ngani tho ipi baga exam kalong tang shitayo ngin stang ka sngi Monday ngin penkut haga sngi Friday taru ngi haban tho ka women step ka we janmet Henry Hakitu sngi ke bangi im menshua kamdan kata ka stress ka kentin stress ka dontang haka science Henry haka naga juk ka bang im tapat ka ni ka stress kala rung haka jemut ka jimperkhat jongki khon ke jongi ka mental stress ka mental pressure ngani thoi pi ke e ka daw ka ba penlong yaki khon jongi bakin stress hakini ke sngi ke bang imenta perkhat pi menshwa lais nam ki kos ki haban pule ni haban tho e ka tang haki santeli ki sngi endre menta pat ka kos ka batang shisnam in tho e ka dakita yaw bateng teng daki benai hagitu ki por jongi menshwa kamdon kata ka stress endre hakani ka juk menta ka stress ka nang jur ngani tho ipi ka daw tendrai jong ka ne ka stress bakan rung hapo jong ka jumut ka jumperkhat lani ha ka jingim jong ki khon jongi namar bala suk than ka ktien ka ong don kama habathan e ka suk umta ngan ong phi ba lara phi kwa yaki khon ju phi bakin long ki batbet to penjenjar ya ka jingim bejongki martang ladangi penjenjar yaki ladaki kendu ya kata ka failure ladaki kendu ya kata ka jinge barkin face hi dalade ya kata ka jinge ka bagi kendu ha ka jingim jiki hangta ken kin la ban skau tho ya kata ka jing kodor jong kata ka jingele mat kumni ngan ong phi ba kata ka stress kan jano na ka jingim jong ki khon ki jinge sakawi pat ka jingli ke ba bon bha ki kmi ki pa ki kli ha ka juk ke bang imenta ke e ken ka daw ka ba penlong ya ki khon ki jongi bakin adik haki phone don ki khon ki kti marsin khithia kila shime ka phone haka por bamjaro ki bat phone ki lekai ka phone haka por pule ko ro haka por thia ro lane klem ka phone kimla banle arm kat ka ka kam ka ba kitre daka phone batikali ka e ken ka daw ka ba penlong ya ki khon ki jongi bakin adik haki phone menshua ki meit ki pait ki juyut ho yangi ba ka kemi hakapor ba kapun khon ladakan pej ya kanu ka dur ladaka pej ya kanu ka jinglong kala bande ka dur lana kala bande ka jinglong ladaka puson ne ka khandai banai lenter kharo ya ikhon iba seriem bat kata ka dur ka ba ka pej bar ka jinglong ro kanlong kat ba kum kata ka jinglong ka ba ka observe paro khandai tiliki binai Henry hakani ke juk ke bangi iman tapat ke long kemi habaka pun khon ke e ka dur ka pej ke e ka jinglong ka baka puson nando ka to ka sngi ka baka la pun ya itu ikhon hando ka sngi baka kha ya itu ikhon kat no phau hajar teli shu ki dur ki baka pej ka scroll shia scroll man laki khlemat man laki genta bat man laka sngi hando ba ki dur balak phojat ka rong hapo jong ka jumut ka jimperkhat jong ka bat ka don kata ka biological process ka batrekam ka ba penkela ya ka dur bat ya ka jinglong jong ki khon jongi nado ka por ba ki don hapo jong ka po
lada ka long kemi hakapor baka pun ya ikhon lada ka im sngi tang hakafon ban pe ek khubor ki balak phojai ki bajia saudong jong perthe ban pe ek ta ka jing sniu ki bajia saudong jong ne perthe bat habaka pe kumta ka puson ya kita ki e bas sniu hapo jong ka jimut ka jim perkhat jong ka duru ki balak phojai ka pe kumni ka tonno kata ka biological development biological process ki khon jungi ki long kumni kumba ki long menta ngan ongi pi ba lari pi kwa baki khon jong pi kin jengai na ka teknologi kin jengai na ka jings new ka bangi imenta sedang shwa nangihi filaban ong bangam de ushin rang kam de ka kamram jongaban le e kata ka ek Henry ni don kata ka jingki khle ka ba khrau iwe pa iwe ngan yatho pi ba lada iwe imensin ikla no kan long ka jingmen ka ba khrau nak benta jong ke imlang ka salang ka jongi ta ka jengli ka la ban wan hang ni kumno ke ni la ban penjengai naki khon jungi nakani ka juk ka bamenta nakani ka teknologi ka bangi imenta mar khlem ke ni ka teknologi ki khon jungi kim la ban develop kim la ban compete bat ka ni ka perthai ka bangi imenta ngan ongi phi bakata ka long ka jeng shisha ngim la ban penjaklat naki khon jungi nakai ni ka teknologi ka bangi imenta but ngim don kam hero ban penjengai naki khun jungi nakani ke phone lane nakini ke teknologi ke bangi imenta namar kini ki long ke basic need ki jongi menta Henry ka kamram jongi kum ki kimi ki pa kum ki henman ki rangba kalong ban monitor ban khami bha ka e ka content baki khon jungi ki observe namar kum bang jong na ka por ka e ka baki page katakan long ka jingkran jongki bat ka ei ka baki kren katakan long ka jingle jengki bat habaki yai le habaki yai puson habaki yai tre ya kata ka juk ka man la kasni kan salong ka habit jengki bat habak ka long ka habit jinjar ban wengno ya kata ka habit na ka jinglong ni jengki na ka jing im ka jengki na kata ra ngong pi ngim don kam ban penjengai na ki khon jungi na kini ki gadget na kini ki teknologi ke bangi imenta Henry ni de ban monitor ni de ban khmi ke e ke baki pe ki don bon bha ki application hakene ke jupenta katon ko we ke application ke baki khot ka kit mood hakaba phila ban monitor ka e ke baki khon jupi kin yele kai hapo jong ko phone ki e ki games ke ba kin yele kai ki e ki content ne ki e ki video ke ba kin pe kadon ko we ka application ke ba khot ka YouTube kids ni kan yarab bahayangi ban monitor ka ei ka bagi khon jungi ki pe filaro ban set ya ka time limit katno bagi khon jungi kin pondon kam ya ka phone fila ban set ya ka time limit kini ki long ki artli ki ei ki ba kong san tam hakene ke juk ka bangi imenta namar kata ka ei ka ba phikwa ban hikaya ki khon jupi wanam hikaya ki pen i ki namar ki khon bon sen kim jo ngap ya ka ei ka bangi kran Henry ki pej keyboard ya ka ei ka bangile hashwa bangan pengkut ya ka ni ke video jangan mentakas ni ngkwa ban khot biang ni phi sachisen ban join rengkat bat nga hapo jong ka application jang ha ka bangan IP ya kata ka jing hikai kumno ba phen long kita ki nongkren ha ka jaka pai ba yo shibun ba ki jing hikai kumno ban tho kumno ban kren kumno ban ikren bat ki pelot chumpi kumno ban attend ya ki interview bat ki wei pat ki jing hikai lada filong ki bru ki bale ran ban kren haka jaga ba lada filong ki bru ki bale ran ban kren haki nu ki jaga kani ka course ka ba day biang nak banta jompi ngai scam ba pin register shirhem nak banta jong ni course but in kan do ipi hapo jong ka course kada hada ka por bye bye stay safe